Kublai prolog bro sesin biang ngapin subaya pi syakane ko YouTube channel ke jonga. Padahkane ka video ko bynta ngadan e bepetip syapi ki prolog rawan bakan sadan biang ka jing yakap khoi kabam ha madanlyntad balap nyai dai ba khongai bat ki prolog jongi. Kacaka kadai ha madanlyntad harut surok silong dudoki. Bat ka tarik kandai ha ka tarik bada bishau arajar usan. Bat en pen khoi bro saw telik pung ha ka te kasngi. Bat hakane ka video ka bynta kan shu tu syapi ki prolog rawan bro ba ka jing Dohkha kan dei ha ka art kloi tarik badai bakandai ajar pesan bat nalor ki Dohkha bala dan lupa ha kite ki pung theh Dohkha thymmai pra kuintal ha kate ka sngi art kloi tarik ke lakerpat na ka bynta ki pralok rawan ki ba kwa banwan Peit lane banwan sakhi na ka bynta kate ka jing Dohkha ha kite ki pung baprin pha banwan ha kate ka sngi art kloi tarik ha kapor menst patang kini boleh sibun na ka bynta ki wi pat ki jing tim na sa upload pat ha ko pat ka video boleh sibun.